Hynriew sien la phasong jaiñ noh ka England ïa ka Argentina. Bad ar sien la phasong jaiñ noh ka Argentina ïa ka England. Bad ngin ïa phai pat sa ha kane ka FIFA World Cup jong mynta u snem 2026. Ka England pyrshah ïa ka Argentina kan sa khun ha ka 16 tarik ha ka por 12 baje shiteng mynstep. Ngin ïa phai shuwa ïa ka history jong ka England bad ka Argentina. La kumba 14 sien ki la ïakhun pyrshah. Bad hynriew sien la rah ka England ïa ka nam jop. Bad ar sien la rah ka Argentina ïa ka nam jop. Nangta hynriew sien ki ïa drawn. Bad kumba san sien ki special game lane kum kane ka FIFA World Cup kum mynta ki la ïakhun lane ki la ïakynduh pyrshah. Te ha u snem 1962 ha ka group stage jop noh da ka England da 3 gol la 1 gol. Nangta ha u snem 1966 ha ka quarter final jop noh ka England da 1 gol la 0 gol. Nangta ha u snem 1986 kane ka dei ha ka quarter final. Bad jop noh ka Argentina da 2 gol la 1 gol ïa ka England. Nangta ha u snem 1998 ha kane ka dei ka round 16. Te ïa drawn mar 2 gol. Hynrei la rah noh ka Argentina ïa ka nam jop ha ka penalty da 4 gol la 3 gol. Nangta ha u snem 2002 kane ka jingïalehkai ha ka group stage. Bad la rah noh ka England ïa ka nam jop da 1 gol la 0. Te kum ban shu pynkynmaw ha kine ki sngi kiba la dep ba ka England bad ka Argentina, ka Argentina ka dang jop tang kumba ar sien. Bad ka England ka la jop kumba hynriew sien ha kine ki jingïalehkai kiba la dep. Hynrei ngin ïa phai pat sa mynta u snem ha u 2026. Te mano pat ban rah ïa ka nam jop hapdeng ka England bad ka Argentina. Namar ba mynta ym kum mynshuwa ba mynta ka Argentina ruh ka la eh lane ka la don ki player kiba khlaiñ. Bad kumjuh ruh ka England mynta ka la don ki player kiba khlaiñ. Te kaei kaban sa rah ïa ka nam jop lane ïa phai ïa ka history kaba mynshuwa, hooid la pynsong jaiñ shibun da ka England ïa ka Argentina. Hynrei lada ngi phai ïa ka jingïalehkai kaba mynta ba baroh artylli ki ri ki long kiba khlaiñ. Bad ka jingïalehkai sa ïa kynmaw ha ka 16 tarik kaba dei ka semi final jong ka England pyrshah ïa ka Argentina ha ka por 12 baje shiteng mynstep. Te kine ki jingïalehkai kan sa long kaba itynnad haduh katta katta. Te tang kane, khublei shibun. Sa ïa comment lada don na pdeng jong phi kiba la tip lypa ba kaei kaban sa rah na pdeng jong kine ki artylli ki ri, ba kine ki artylli ki ri ki long kiba khlaiñ baroh artylli ki ri. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video.